Kublaya pi kipadlok rawon barok tementang idon hane ha haneu mer bersantia hil tementangin pej yaki jingte yaki dok ka anne kasngi ka arpo tarik nai pakadwe asar arpo sau na kabenta kasingi kap kwai dok ka kaban salong ha ka lai po tarik nai pakadwe asar arpo sau tementa ngin pej no ya kane ka jingte yaki dok ka anne kasngi te klam dapat slam ya kapor ngin pej no tang ya ki dok ka price namar ki dok ka pej ba dok ka bam dok ro la depan te ngin kwa ban pen i pi tang ya ki dok ka price namar kajrong palat ka video te nga kwa ban pen i pi hakane ka video tang ban pej ya ki ka price namar pi kumba laju te ya ki dok ka haman ba don ka jing ka kwai dok ka hakane ka pung ka jing te ya ki dok ka ro ka lai ya ba ya nanti kumba tho ha ka notice te kumta he kan long te tong ngin pai no ya ki dok ka price hakane ka pung kini ki dai ki ka price hakane ka pung bakin ha barok san ki pung apan kem suau maki ha utu 8 like udai ubah kene ka kerdan banekong ka sanlak tementakin bha no yakine ki dok ka price ha barok san ki pung te wat nam arten pa ba namara kane ka jing te dok ka kalong ka ba ethernet bat babur pa ba ulah sakhi dala ki jong ki khman te wat nam arten pila ban lej ha katai kasngi ban bo jaka kadang bapin ya ban khor biang ya ki price ha kane ka pung te tang kata pila ban pej ya kane ka video hado ban dakot pi ba ki jet ya kine ki dok ka ba kham he na padeng kine kin pelaj hakawai pakawai kapung ha barok santali te hadenang ta kin jet no ya barok kin bha no ya kine ki dok ka bat kin te ha barok santali kipung te tang kata kublai shibon so anak so di to tu kapras to biar sini tu kapras aku pugu kane kadai kapung ka basau kata otek ya kesan lak hakat pugu sat dewan rara saya dikti. Cái đi đó, cùng con nó cái đi. Yang cái. Baik. Asal tak. Cùng quá. Kaptes ki dok ka price. Aku pungguan kong. Baik. So, san, ambil dulu Pak, san kapres. Kini kapres punggawa so. Kata saya punggawa san tu te ki dok ka price